Ki khubor ka bate se TV. Pindon kam da ka Mahindra Powerroll India's #1 generator. Pinlat ka khuslai lahamiet neshai. Spare parts but service ru pinyo klem jing khuslai. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Ka jingsha tu arshaka la kadai ka bait ne ka Scooty kadai ka bakhanrei ba hanong ba Shillong bat kanika kies satu kalawan poi hakithanan bapher jan man la ka Sngi hanrei ka bas ngaulingo pat kalong baka sonam raguvanshi bat ki parlok jongka ki e ya ka Scooty ha ringkat Shabi Scooty ha Sohra rim baro shimiet hanrei omdan Nongtuh kani ka peni baha kathan Sohra wat tangka kam turu kam juja hanrei hadin ka jingja yo raja raguvan shipan la penbun nam bakadai ka ketem kirunar lani ka crime prone area ya ka bamenta kita ki penbun nam kilapan mabru namar baki kran bat kile ya ka ekai ka bakimtem ka jingsha tu arshaka Shillong kaladon bun teli ki jingja hanrei kani kadai gawai na ka badang shuja ha ka bangila penmiru ya kani ka khubor ba uwei ni kisamla uba kulban star merthong ubana mairang ulalet ban ujor ejar ha jalu para outpost ba ha ka khalai terek ujeliu arjapsan udan uwei ubriu uba bat yo phone number pra iwei lai ar not nyau sau khandai wei lai ubala phone bo kwa ban the dia ka thuk jongu kabala tarwa di link ba ka Facebook kumta ha ka jia karen utau brio la phawanra ya ka thuk ha umserpi bo unpen hanrei namar ba ka block plan utau brio ula phawanra ya ka thuk ha 101 area bat haba ya kendu utau brio la pan ban test shwa lani banle ya ka test drive kumba julong haba ya de ya thiet kali uba kulban staru ula ayu Shabi bo test bat ula kiu shikithan opar Shillong hanrei ula ja pan ban jalang klem wan phashu ka jingkali ka bami menta kalong ayu ganja lada dei baka sunam ka one bread ya ka Scooty ha Shillong kumbale ha Sohra rem ha ringkat Shabi namar ba ha nomba Shillong wat klem Shabi ru Nongtuh kidang rongtu From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.